Ka jingpule na ki kam jong ki apostol klan nong kabasan kad khot lai pu sau hadu sau puar. Henry uway na ki u Pharisi u bakerteng u gamalil ustad ain uba kibriu ki buram shibun ula yeng ha ka dorbar. Ula hukum ba on pen mi no yaki shabar nang ta ula ong ha ka dorbar. Ko rang ba Israel tuda sumar yagata ka ba phimut panle yakine kibriu. Dangshen e lapau uthedas uba lakop baulong ukenja bakrau pat kumba sauspa ngot kibriu kilabut yu. Henry ulasha penyam baro kinongbut jong u kila sapret bat kajinghi jong u kalapulom e. Hadin une lapau uway ujudas nong Galilea hagapor kana samari uneru ulayo nongbut shibun Henry mauru ulasha penyam pat kinongbut jong u baro kila shuja langan. Pat hagane ka khep menta nga ong hapi wat le a yakini kibriu I yaki kumto namar lada kane ka rukom le bat ka jingtre jongki ka long ka ka bashut hau briu kanja langat hi. Henry lada ka wan na ublei pin om job yaki dalei pin shyam baphi yale persha ya ublei ka dorbar kalasngam ya ka jing ai jingmon ugamalel kila khot biang ya ki apostol panrung kila pha sempat yaki pat kila bidong pakim dei ban krenshu lanu ha ka kerteng ujisu bat kila pellat no yaki ki apostol kila mi na ka dorbar da ka jingmen ka bakrau balanyo yaki ki babet ban shaja buram na ka benta ka kerteng jong ujisu bat man la ka sngi ha ka temple bat ha ki ying jong ki pat ba kila yai hikai bat yai yalap ya ka khubor babha shaphang ujisu u Messiah ka ktien jong utrai kasam arpu hinyo kerkhot iway sau khatlai bat khat sau utrai ulong ka jingshai bat ka jingpen im jonga yano nganting utrai ulong ka jakari jong ka jing im jonga yano ngan khawen tang ka way nga pan na utrai tang ka way nga wan bangan yo shong ha ying utrai baro shilenter ka jing im jonga panyo man ya ka jing bha jong utrai panyo terwa yala ka jing ai ngu step ha ka temple jong u ngatem pangan sa im banyo I ya ka jing bha utrai yala ki pat to kermen ha utrai to long ubaklan to panyaw yala ka do nut da shisha to kermen ha utrai ka gospel kat kum uyo anis bukfut klan nong ka Henry kat khot iway hadu khatsan hadien kane ujisu ulalekno shishiliang kaduriaw Galilea nepong Tiberias upat ba babun ulabut yu namar ba kila yoi ya kidak kishin jong u ha ka ba penkon yaki bapang ujisu ulakyu halor ulum bat ulashong hangta bat la kisenran kajing khawai pas kha chongkiju kalajan ujisu ula pet saudong pat ula yoi bau pat ba berlin ula wan shu kumta ula ong ha uphilem na eingi la banthie chinbam banpsa yakini kibriu ula ong yakane bantenju ya uphilem mau ula tep lupa kumnu unle uphilem ula jabab pan aibam yaman la ubriu watang mar khendiat ru andan kam ku palat arspa denar uway na kisenran jong u Jisu u Andreas u para u Simon Petrus ulaong uway u khenna hane udon santali kikpu barli pat artali kidokha Henry kine kinlong ayu hapdeng katne pha shong ya kibriu u Jisu ulaong haki tadon shibun uplang bat kumba san hajar ngot kirangba kila yeshong hangta
Ujisu ula shim ya kita kikpu ula aingu yau Blei pat ula sam hakita kibashong. Ula le kumju ya kido kha katba kikwa. Enda kila ya kadang baro ula ong hala kisenran karya ki linkhot lingkai kibatam omdei ban pen bijay wat kendiat ro. Kumta kila lum ya ki baro bad kila pendap khat arshang da ki linkhot lingkai kibatam na ki santli kikpu barli enda kibriu kila laabam. Kibriu hangta haba kila yoi yakani kadak kashin bau jisu ula peni kila ong de shishau ne ulong unong yutu lupa ubadei manwan sha kaperthei. Ujisu ula tim pakin sa wan ringbor yu pan penlong sim kumta ula phet biang shalor lum tang marwehi ka gospel jong utrai.